Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party hakala sing ublay kalaong magajing panjing pensay katana Directorate of School Education and Literacy Meghalaya haka pratrek unay luar arajar apulay. Naka principal jang Government Girls High Secondary School Juwai kadai ka mamla sa tiyapan priang kabalong kamkay hanay ka babu jings iru haka juk kapur. Hakuro kubor no aikitin kaseng Dr. Bats Kamerbo. Ulong bakani ka shiti kalong kabam dan nong rim. Bar ka penleran ni kurkom trekam jokoy officer sorkar haka jela. Ya ketika siti lapa do director ketika tenan, syaka principal jang ketika school hajuai. Ulong bah ka jing shisha ki officer rang ba nak mi lenti baki de ban trekam da ka jing start. Da ka babut renti ya ka rukom trekam ka ba syai bat ka ba bet bah ka kum ki an ki kanun ban wan ra ya ka rukom trekam ka ba bet ka ba biang. Hanay gani ka shiti jing pensai ka long khongpong. Dr. Marbo ulong balik si gani ka shiti ka lami ni ki arteli ki daw. Baningkong ka long ba uni officer ba pumi ya gani ka notice kadai ka ba ule hi dala dia da ka jingbam te bahai hi kandon trekam jo ka Meghalaya Services Conduct Rules arajar khat khandai ani kadai ka jingle jong u ban pin i ka jingla trekam ringkat ka jing khimi lenti ban yo jing ero ni ki he jong ki sang sang perthai ba sanchar ka jilla hagan ka shithi lai i ba uni officer shim lakro ya kanu kanu ka kandon ba ka principal kala pan khen tat hadu ban da khot pan shai ni khot hajeri ka Hagajing shisha judan an sorkar un penkit kli ikinong hikai ni ki syakri sorkar na kabenta ka jingle jogi kana school ni ki riu shimen kiba amsha akan thop satya ka rules jong usnam arhajar kat khandai kadaw ka ba arpan kala bandai ba uni officer u aya kani shiti halor ka jing tha jong kita ki badon ha ka shukila ni ki politician ki badon ha padang jing ear na kadaw jing kershan ki pat ba ya ka Voice of the People Party kalong ka bamla banlen ba ki don bun ki politician ki balapar nyang kriat ba sujer namar ka jing ajing kershan ki pat ba ha kaleng ka jella ya ka jing khat jing wer ka seng BPP na ka benta ban wanra ya ka jing sanchar ka ba khuit ba suba ki ba kum kini ki don ka jing thmu ban penting pas mi ki pat ba da ka ba wat ki lat ki lenti ban khangla ya ka ni ka jing i ki pat ba ya ka seng BPP Handai lada kalong kumnu ru ka wei ka ba shai ka dar bat ka ba pau kalong ba ki don ki he sorkar ka jella ki bam kot bor satya ki bam snotho bat ki bam don but lom ban le ka ba de ulong ba an hap kali ka lawai ka ba kumnu ka ap ya ka jella habadon ki officer sorkar ki ba kum kini kaseng ka dawaru ba uliu officer udi ban weng no shisnon ni ka shiti ba da ka jing shisha udi ban pan map kham kanu ka kandon na ka principal jo ka school handai na ki pat ba baro lamar ba ka jingle jo ka long ka ba yu ro ya ka hok long priu man priu ki pat ba